Menteri rang ba aduk kari Narendra Modi penyaat ya kajingelang annual summit ke ba puan hapreng ke India bat Russia lembat Presiden Vladimir Putin ha Moscow. Kapan pai khaman halo kajing ai jingya da ka khayi ka pateng ka boarding bat kiwi dia. Katrai kala pentep ban penbet ya karukom pathai jing tem bat karukom trekam jongkai jing syakri ki kabel. Vice President kari ujak dibhankar labanjur halor ka jingtan kam mensuma sukher ka mariang bar ki jingtung jingtam hapo ki jaka jong spai kaying bishar Supreme Court kala batha ya ka NTA maka sarkar pedeng ban ujor ijahar hadin ka jinglat tu jong gi jingkeli ka need undergraduate ka Presiden kari ka Draupadi Murmu kelapan pau ya ka jing sngok hia ka bajul halor ki jingja sha lin shop ha ka mariang.